Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka Khasi Students Union, War Jaintia Circle bad ka Hynñiewtrep National Youth Front, Southern Ri War Circle, ki la pynpaw ïa ka jingpyrshah ïa ka rai jong ka sorkar jylla ban pynsdang biang ïa ka khaïi ka pateng bad ka ri Bangladesh da kaba plie ïa ka khyrdop na Tamabil Checkpoint kaba don ha West Jaintia Hills District. Kine ki artylli ki seng bhalang ki la pynpaw ïa kane ka jingpyrshah hadien ba la wai ka jingïalang ba la khot da u Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills District, u Bah Garod LNS Dykes, ha ka 4 tarik u Naitung 2020, ha kamra treikam jong u ha Jowai. Na ka liang jong kine ki artylli ki seng bhalang ki la pynpaw ruh ba ka jingplie ïa ka kad khaïi bad ka ri Bangladesh ka dei ban long tad haduh ba ka sorkar kan pynbiang lut nadong shadong ïa ki lad jingïada, khnang ba kan ym buh jingma pat ïa ki paidbah na ka jingsaphriang jong u khñiang jingpang coronavirus ha ka jylla Meghalaya bad khamtam ha ki shnong khappud jong ka War Jaintia kaba don markhap bad ka ri Bangladesh. Kane ka dei ka sien kaba ar ba ngi khot ba ngi wan sha meeting. Ka meeting kaba nyngkong ba ngi wan attend ka dei ha 15 tarik June 2000 ha une u snem, kaba ar ka dei ka 3 tarik July 2020. Ki mat jong ka meeting ba ngi wan ban attend ban ïakren ka long kaba ïadei bad ka export import, ha kaba ka sorkar Meghalaya lane ka sorkar India ka la rai ban plie noh ha kaba kine ki artylli ki ri kin ïa ïoh ban ïa khaïi ïa u nongshun uba don ha kane ka thaiñ Ri War jong ngi hapoh War Jaintia. Te na ka liang ka seng hi naduh ba sdang ngi ïeng ha ka nongrim ban pyrshah ïa kane ka jingplie jong ka sorkar. Ka daw kaba nyngkong ka long ba katkum ka jingïoh jingtip jong ngi ba une u khlam COVID-19 ngi ïoh ruh ka jingtip kaba thikna ba hapoh ri Bangladesh la full state haduh katta katta. Bad ka nang mih ki sngi ka nang kiew, ka nang kiew, bad haduh ba ngi ïoh ka jingtip kaba thikna sha kine ki thaiñ khappud jong ngi, khamtam ha Jaintiapur bad kito ki thaiñ ba marjan bad ka Dawki bad ka Tamabil port, ka la nang kiew nang kiew bad ki la ïoh bun ïa une u khñiang COVID-19. Kaba ar ka long, hooid ngi la ïohi lyngba ki protocol jong ka sorkar, lyngba ki standard operating procedure, SOP, kaba la batai shai ki bun bha ki kyndon hangto. Hooid, ngi pdiang ïa kane ka protocol jong ka sorkar, bad ha kane ka protocol ngi i ruh dang bun ki jingduna kiba ym lah ban pdiang na ka liang ngi kum ki ar seng ïa kane ka rai jong ka sorkar ban plie ïa kane ka export import. Ka daw hi ka long ba kumno ki lah ban ong ba ka la biang kata ki lad jingïada. Katba mano ban sakhi lada u driver jong kane ka kali ki ong ba un ym hiar na ka jaka ba lut ïa kine ki mar, ïa kine ki mawshun ban rung shapoh Bangladesh, ki ong ba une u driver un shong khop beit hapoh kali bad un ym hiar napoh kali. Hato mano ban sakhi ïa kane? Mano ban ai ka assurance ba une u driver un ym hiar napoh kali? Lane ban ym ïakynduh bad no bad no kiba don shapoh Bangladesh? Ka sorkar ka dei ban jubab ïa kata bad ban ai ka jingpynshai. Mano ban sakhi lane mano ban peit ïa une u driver ba un ym hiar napoh kali? Kaba ar ki jingpyrshah ka jong ngi ka long ba kat hapdeng artylli ki ri ki ïateh lane ki ïakular ban sdang noh ban ïakhaïi ïa une u mawshun uba don ha kane ka thaiñ ka jong ngi. Hooid, ngi sngewthuh ba ka sorkar India lyngba ka Home Ministry ki la ïa pynbeit ban khaïi ïa une u mawshun. Hynrei haduh mynta na ka liang ka sorkar hi kam pat ai ïa kano kano ka jingpynshai kaba paka ba ka sorkar Bangladesh kan ai ïa kano kano ka lad jingïada kaba paka ïa ki briew kiba rong sha kato ka jaka kaba don ha Bangladesh ban ïoh ïa ki jingïada kiba biang khnang ba kin lait na kane ka ïa une u khlam COVID-19. Te na ka liang ka seng hi, ha ka meeting ba la long mynta ka sngi, na ka liang u DC u la rai lyngba ka sorkar ba un ïaid beit shakhmat na ka bynta ban plie ïa kane ka ïew lane ka border trade hangtei ha Tamabil. Te na ka liang ngi ki arseng ngi don ban ong ba ngi pyrshah jur bad ngi dang ïai pyrshah tad haduh ka khyllipmat kaba mynta. Bad ngi dang ïai pyrshah ruh nangne shakhmat tad haduh ba ngin da ïohi ba kine kiei kiei ki jingkular ne ki jingkren na ka liang ka sorkar bad la ïoh ruh ka jingkular na ka liang ki exporter ba kin leh kumta na ka bynta ka bit ka biang bad ki la don ruh ka SOP na ka bynta ban pynkhreh ïa ka jingïaid beit ïaid ryntih kane ka khaïi ka pateng. Te ngi na ka liang ka ki arseng ngim pat weng ïa ka jingpyrshah, hynrei ngi dang ap ba haduh ban da biang kita kiei kiei ki jingïada, ki lad jingïada bad ngin da ïohi da la ki jong ki khmat ba ki la pynbiang shisha ïa kita ki lad jingïada, ngi lah ban shim da kiwei pat da ki rai lah ban weng lane ban bteng ïa kane ka jingpyrshah ka jong ngi. Hooid, ha ka 15 tarik une u bnai ba la dep ngi la ïasong ha kawei ka jingïalang kaba la pynjah hi da u Deputy Commissioner hi ha kine ki sngi 15 tarik. Ha kane ruh ngi la, na ka liang ka seng ngi la ai ka jingpyrshah kaba jur halor kane ka bynta ba shuwa ban plie ïa kane ka ïew ngi dei ban pyrkhat bun ka seng. Hooid, ka jingshisha ngi burom ïa ka rai jong ka sorkar, ka state government ban plie ïa kane ka trade hangne hapoh Tamabil Dawki na ka bynta ban kiew ka revenue jong ka state government. Hynrei ka la ym ei pat ïa ka central government bad ka state government baroh shi katta ki pyrshang ban pyntreikam ïa ka lockdown ha kylleng ka ri India bad ha ka thaiñ North East baroh kawei. Lada ïa kane ka trade mynta kin shu plie beit, hak dak ïa kane ka trade, ngi na ka liang jong ka seng ngi dang pynlong ïa ka jingpyrshah kaba jur halor kane ka bynta. Tad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta ha ka sngi ryngkat bad hapoh jingïalam Deputy Commissioner ngi ai ka jingpyrshah kaba jur. Namar na ka liang u Deputy Commissioner hi u la kular ruh ha khmat jong ngi ki arseng ryngkat bad u KSU, u la ai ka jingkular ban pynbiang nadong shidong naduh ki SOP bad kiwei kiwei ki jingdonkam ban pynbiang. Hynrei baroh ngi ïa tip pat ka ri Bangladesh ka dei ka ri kaba duk. Ngim tip pat haduh katno kata ka ri Bangladesh ka la pyndonkam ne ka pyntreikam ïa ka lockdown hapoh kata ka ri Bangladesh. Te na ka liang jong ngi kum ka seng, kajuh ka por ngi wer synjuk, ngi wer ruh ïa ka synjuk ki rangbah shnong. Bad khamtam ha kine ki sngi kiba la dep ngi la shim ruh ïa ka rai, ngi la flash ruh sha ki newspaper ryngkat bad KSU bad kiwei ki para seng bhalang. Ngi khot lang ïa u Doloi ka Elaka Drang, Doloi ka Elaka Nongtlang. Ngi la shim ruh ïa ka rai ha kato ka meeting ba la dep ruh, ngi la pyrshah jur halor kane ka bynta. Bad ngin dang ïai pyrshah ruh ïa kane ka bynta katba ka sorkar ne u Deputy Commissioner ryngkat bad ka Sub Division kim pat lah ban ai ïa kata ka jingïada kaba pura ïa ki paid jong kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Hooid, ïa ka jingshisha ngi da tieng thot thot ïa une u COVID-19, lada jia hapoh kane ka dong bad ka thaiñ jong ngi, un ïoh ki briew kiba dang don shibun ki jingduna bad ki dang don hapdeng ki jingduk ki jingkyrli. Te tang shu ïoh une u COVID ha kane ka jaka, katno ka long ka jingjynjar bad ka jingeh ïa ki paid jong kane ka dong bad ka thaiñ jong ngi. Kumta na ka liang jong ngi bad ka seng SNF bad ka KSU nga la ïeng rangbah ban ym pat ai mynta ïa ka rai, ne ban ngim shym la ai ka jingkyrshan halor ka jingrai jong u Deputy Commissioner ban pynïaid beit ïa kane ka trade nangne shakhmat. Te tad haduh ba ngin da ïohi da la ki jong ki khmat, haduh ka jaka ban pyntreikam ïa kata ka jingkular, ban pynbiang ïa kita ki jingdonkam baroh. Bad hadien nangta lada ngi ïohi ba ka sorkar ka la leh ïa kine kiei kiei, ngin sa shim da kawei pat ka rai. Bad ngi lah ruh lada ngin da ïohi da la ki jong ki khmat ba ki lah ban pynbiang ïa kine kiei kiei ki jingdonkam na bynta ban ïada ïa kine ki driver kiba rung ba mih na ri Bangladesh. Hangta ngin sa shim da kawei pat ka rai, la ngin pdiang ne ngin ïatai halor kane ka jingkhot u Deputy Commissioner. Bad na ka liang hi ka seng ngin nang ïai pyrshah jur halor kine ki bynta.